Batisi TV Lawan Rashapi Daka Frank Motors Kajaka Dekali Gabatamai Jungka Tata Motors Halatko Ni Shillong Ringkat Bakanet Foodish Ordar Mapi Ninwan Ramani Hakir Dobiyeng Jompi Kakinho niya lekay jong ka Nongstiñ FT bat ka Lailyngdoh Yscc kila long ki artli kikinhon ki balayo bankur ya ka nam Lahduh haga Lympung niya lekay football jong ka under 19 but under 14 bala penyaj da ka new Nongstiñ Sports Social and Cultural Club. Habapai siya ka jingya kun final ka Lympung jong ki under 14 ka kinhon niya lekay jong ka Lailyngdoh Yscc kala laban penlim no ya ka kinhon niya lekay jong ka pendeng race sports club da san la saukol lingba ka tiebreaker kan bah ka jingya kun final ka baar jong ki under 14 ka Nongstiñ FT kala laban penlim no ya ka warsan Lailyngdoh da ar la shikol ha ka jingya lekay ka balalong ha ka arpu waiteri ubanay jilleo arajar arpu ar hamadan new Nongstiñ ya ka taiga Lympung lawan ban penha perdano da uba Eugene Lailyngdoh ubadai Gloria lekay football kari ubadai ru ha ka jo kopor u MLA jong ka Maplang constituency ubalong kumukongsan ubalayo ru ban sam yiki khusnam sha ki nongjong ka jingmi jong ki paiba nong song shnong banya kersan yala ki jong ki kinhon kala ai mensem shikat dei yaki rang yele kai bat kumjo ya ki nong penyai ha ka bakatai ka jingya kun final kala long shisha ka ba shongshin